Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndailad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lone Sohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka Jaintia Students Union, Laskeiñ Circle, hapoh ka jingïalam jong u General Secretary u samla Frankie Shylla, ha ryngkat ka jingïadon lang u Publicity Secretary u samla Dapmain Suchang, ha ka 15 tarik u Nohprah 2020, ka la hiar jurip ïa ka Community Health Centre kaba don ha Laskeiñ, hadien ba la ïoh ïa ka jingujor na ki riew paidbah jong ka thaiñ halor ka jingshah pynkynriah kam jong u lab technician uba na ka shnong Laskeiñ. Ha kane ka jingjurip, ka seng ka la lap ïa ka jingshisha ba mynta ka don tang kawei ka lab technician, bad kane ka buh jingeh namar ha ka por ba leit leh test COVID-19 sha ki shnong bapher bapher, ka hospital ka shu sah thylli khlem ki lab technician, bad kane ka buh jingeh ïa ki paidbah ban ïoh jingsumar. U Publicity Secretary jong ka seng u samla Dapmain Suchang u la ban jur ïa ki bor bahalor kiba dei peit ïa kane ka hospital ba kin pynneh ïa u lab technician uba ju don ha kane ka CHC, namar ka sur paidbah ka pyrshah jur ïa kane ka jingpynkynriah da ki nongmihkhmat jong kane ka thaiñ tang ban pynsngewbha ïano re ïano. Ka seng ka la dawa ruh na ki bor pynïaid ban pynbiang ïa ki jingdonkam hapoh kane ka CHC kum ka X-ray machine bad kumjuh ruh ïa ki dawai ki dashin. Ngi lap ba don tang iwei nongtrei hapoh lab. Kaba ngi la kylli ruh ba shaei don tang nongtrei. Ngi la ïoh ruh ba don tang iwei nongtrei. Bad i ong ba i leit contact tracing. Te na liang jong ka JSU ngi sngewphylla ma ka jingshisha ka lab ka dei ban don ar lai ngut ki nongtrei. Haba leit contact tracing iwei, dei ban don sa iwei lane ar ngut hapoh lab. Khnang ban lah process report mo, ban nang ban ai dawai patient kiba la update report. Lane ngi sngewphylla ba balei ka sorkar ka leh mynta mo, balei kam ai ïa kata ka manpower da ar ne lai ngut ban lah ba shakri. Namar ngi tip por corona kumne ngi sngew ba sngew, no ban ong ba sngew lyngngoh ba balei ka sorkar kam tip khia ba ai jingshakri paidbah ha ka koit khia. Kaba pynbiang ki staff, pynbiang ki nongtrei ban lah ban shakri paidbah. Kane liang kane ngi JSU ngi dawa na sorkar ba ïa kane ka CHC jong ka Laskeiñ ba ïa ka lab technician dei ban don ïa ar lai ngut.